Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Seng United Nyotrep Movement lingba ka Central Executive Council bat ka UHM North Khasi Hills District ha ka Shiti kabalasoy da u President uba John Frankie Rembai kala pintip patba baka Seng karai banbe Seng no Shisendon ya uba Sprali Syngkli ubabat kum u President ka UHM Nongpoh Circle baro shikata. Lingba ketika Shiti ka Seng ka aipor hapo arpu saw kanta ya ute uba Sprali Syngkli ba ude ban penpai no ya baro kikot kisla jong ka Seng kiba IT hau kiba kentup nadu ki money receipt ki seal bat lama jong ka Seng ki letterhead ringkat bat ki stickers ru. Lingba ketika Shiti uba John Frankie Rembai ula pentip ru baka jingbe Seng ya ute uba Sprali Syngkli kadai kaba karai ha ka lai potrik ubanai naitung bat ba ya kiteki kot kisla bat kitiar jong ka Seng udai ban penpai no hapo ka henriu beje janmet jong ka shitrik unailar arhajar apusan kata arpusau kanta nadu bala ai ya ketika Shiti be Seng.